Shubor nakaslem jong unong san hima. Ukertong kakun hinyo trap National Awakening Movement nakajayaw Mauprem constituency uba ay rengha kani ka election MDC siya ka Khasi Hills Autonomous District Council uloong ba kani ka election MDC kaday kasi kabakarpang na kabanta kipad ba namar kipad ba kiday kikanrat bat kitray kibansandur lingba ka District Council halor ka hok long try ka khando ka siap bat kariti ka dustur bat kumno banyadaya ka jinglong rilum kirit pat uba Thomas uloong baha ka jing kunya ka election ladayo e ka jing job manu ru kabadan kam kalong kumno ban pen klan ban pen baha bat ban pen ne pensa ya ka District Council khnang baki pateng ki bansawan kinum ya kendo jing e uba Thomas uloong ba ukermen skempat bakal air ka babe kan long kal air jong ka jingkermen na kabenta ka jing baha jong uba bon balang bat kum ukertong uba ay reng ha kan ka election uloong baon pedang ya ka sur jong upad ba namar ka de ka sur jong ublay shu uba Thomas ulapan pawru ya ka jing pam sngohun halor ka jing le ki bor ki badai khmi bat penya ya kan ka election MDC namar ha kan ka election MDC ka bamenta na kalyang ki bor penyat ki klem ailat satya ya ki riu temen ne ki bamdan ha pedeng ka kaphat kabashat kabaklan bakin thep ya ka vote jongki haying kumbalale ha kapor badan ka MLA election nakaliang ka jongahi kumba uway nagibaya simbanta ka ng election kwak berpawi kani sa khamtam sa kipaiba kiba ka nakapor sa kapor nga jupon kamawa kipaiba ka kikenra kitry ban sandur kiba kani ka ka sni ka bukarpang khamtamnya baka ka district council election umur ka election halor ka haplok try ka khando ka siap ka tik dustur ter kumka kumno manginyada ya ka jolong riulum ka jongi kumbala wanra kinong yalam kiba yo ijngai JJM ni konsorai ma dia nakaliang jonga ba da bat habi ka bot dia naklimpi bagi pai baru kinya mi renti man pembawa da ka jing karang jing angno ban penek ban sai ka dus do jongi tiga election ni ma unsadan u job unsadan u baran nakaliang ka jonga te tangi we ngapan pa ba lada job mano tongin persiang no ban pen klain ya diskripsi tong in pensiang no pan penbahai kan district council tong in penting kenapa kan district council kan ne kan sa kadang bagi pateng manuan kan sa nim de ban klet ba daily lemba ka jingo ijngai juga no yalam hak dai spasan puar nyo pusan stem muswa yo e district council ba mentang ilong kumangilong tenang ni nyo pusan stem jakman ngin long kumno dai menta ka sini ban rai jara job do vi kiu diru kamran dai ngan ka jing angnut ka jongai ba la job mano tong ginya trai banyada ya ko long trai man trai jo ka jek beri rit pa jo am kal air kam ba no ba kal air bisa tang beli bala untip hadonut tang beli betim dai ai to ni kermen ba ni kal air jo ka jikermen na ko ta ka jing ba jo mon balang ki ma te ka kumungi ong ba ai baka mentaka sini kandai kasur jong blai nakas lembah kasur jong pai ba krang ba min penek pensak ya ko hak pateng berwa ingla ya trisitong ba ingla ya ki haul zet naru arsne mensuang ingla runi we pi we yeng la long jing lang ban pun zo thu pai ba na do ba sin ban kong ni do ni kata jing ang do jing thang bangin poi sa tong da tang ba khadu khadwai ko mong yong ni haban pedang ya kasur jong pai ba ko bari kasur jong blai pedang nakaliang nga jonga yaki kenra dan ban beng ta kentien hakiran san election nga julap ini ba tongin sim kya ba ya la ka jonga deiti la ka jonga kamram in pendapap lai jong kamram im dei ban berat pateng pada ya ka ige bang ile ban ka election MDC ka de pongsan soba umdei ta kan ni haki MC election ban soba ya mi renti barok ya mi renti ba tangkawi nakaliang nga jonga nga penpa ka jung pamhon hakal yo halor ka administration pi haka MLA election kawan kawi ka rukom petrikam baya ki bala kaptemen bagi bapang pun sistem ki ai ta kalar ban tebut apa ye hendangi iba nakaliang DC department ka kemsim ni ka senjam ngala ya ying nong pinga i kilong ying badan teman ki long shu ban mi haka DC sala de ban ai la ki ban tebut ai don kilong ying iba ta papang sistem bedridden ya baik di ngam iba ka district administration ni kan isinya kan pela ya ki ban tebut pi kan ni ka jing le to district administration kan pendunai ka tano ya kan sisa karang bang in boost up ya ka tano
in ibak babun wan tebot plena si igini gibala bamla chuban wan chakni ka jaka plena di pang mustam bakin tebot ko galak lanti berkai hakani MDC ki claim le unta na manga ngasnyo ba kadi ka jingjai tu jongki nong penya igini kam ane kam don ka jingya ene ngi ngila khamilinti wa kumbala le ka male hak MDC ru ya kitemen laban tebot ayeng ya ki pang mustam laban tebot na yeng lembaki bielo dengan i nala lapan dia ba hakan ni election MC claim le kapan pa ta ka ga jinjai tu ajing bam sungkya jongka district administration mereka